nagakototibne kanamba laispa valnyeu Ca môn trong mê ca môn trong akan long la da mê môn tu ai kan long hoi kiu hoi kiu hoi kiu ngawan ban ngu ban mani you try u play cho nga to ai kan long cất cung ca môn trong mi a try ha lor cho nga ca môn trong mi ca môn trong nga kan long la da mi mon to ai kan long menta ka sngi ngawan ban a kasur Bakhuid yang haki ben riu keng perthaya lop ya ka kubor babha ku trai to kren hak mi nga don hang ni nga kloi ban le ka mon jong mi ha kerteng ukpa baru khon baru mensim Bakhuid ka jinge jungu Trai jungi Jesus Christ ka jingi jungu blai ukpa lem ge selo jom mensim Bakhuid ken don ring kat bat phi baro para baget metakasi ke gospel jong ka dengan step kaya tu yang ini bagi ran hadir Bob Yesus lepas ikut balik Trai tu kam ko bangli asam cinta yo kilawan banyak tu hau bagi lelak bahai tak kam te kane kapakan mau yang ini bayang ini lepas papendep lagi jong kam bakan jaman sim kam bakan jadok jong ni tu kan dekat step kemit ya lagi jong kam sim hatu ki pendep hok kam palapan kam itu hangi doble ni dah kibril negara kam jangi banding pendap tu kami lah kajang mesim dangim sim lale bahai kam kata yo baru kata ki pan map nak menta kita bat ngin sepersang bale bahai kino kini kam gede bale lagi kam mesim hai kam ben tu sabjar kendet pan pek bat pan map nak menta kita jenaj bekala jangi hadian banglepek jar halaki jong kecing im isham bangim simla pendam hok le sel ki jong kam ki jam len pendam te tu ngin pan map dak bay ngin dua la nga pla hau blai ben bo bero para phi komen ko para la bang ale pop chibone da ka chi prakhat da tin badar kam bad jing le klen da jele palat jonga da jele palat bakrab e jonga lamar kata angker par ke Maria Bakhuid biasa kata suti kangel Bakhuid pada pi komen ko para panuan ke beta jonga how trau blay ni ublay peden bo berom ni Sngi yang ni bandalama bikilat jongi unyalam yang ni cha ka jeng embam jukot amen Trai to isneyangi Trai to isneyangi Trai to isneyangi To isneyangi Kristo isneyangi Kristo isneyangi
senayangi Trai tuis neyangi Trai tuis neyangi Trai tuis neyangi tuis neyangi Buram Malaysia strong Bad hard can go jing so Haki ben riu baro Badon kamon baba Ni aya roya me Ni naman ni mane Ni ay pendon muro Bat ngis ngoya me Bat ngis ngoya me Ku try ko lay simren Kuk padon mor baro Kukul marway ukpa Ku try u Jesus Christ Kukul lang rodu bleng Bakit ipo perteng Top liang ka jingger pa Tus ngau senayagi Tus ngau senayagi Datang mami Bakhuid Datang mami Trai Uwe bahag litang Mami ko Jesus Christ Mami bayay long bleng Hajing ya long kaway Baru bensim Bakhuid Hakaburam mukpa Hakaburam mukpa Atrawa ketika mas Bakhuid nek beta ki pipe jong ki break pi ayo benta kan nek ngu kadam u blay nang kar khu ka doi pi ko pipe u blay pa ayo benta ketika mas Bakhuid the waru ka ngu kadam an ai ku blay ket bok krewang ya kan nek channel jongi po jalam joy market to buy ka baladap chisnem benta u blay kar khu ka doi I bar ke na rap jo I adu ki bahiyang asam bar ki we Dua akan nika step kamas aingu jong ikong amabilis lamare pala yo achikar ko no blay ya I kayeng kasam ki ko nik se persa kurim jong I blay unang kar ko ka dai I dua nak bata ki mesem bal klat no jong ma tolami lamare bal klat no matala ka to kanasnam blay no ai ikin ja that ka jeng sok bam chukot blay kar ko I mi kon ikon se ki kon ji Dua ru nak bata kan jat haj bom jukot kaman sem jong ba Anthony bare blaklat dan chen blain ai ikin jat haj ka jing sok bom jukot dua ru ta ka yeng ka sem jong I kimi ki khon ki te jong I o blain nak kho ka doi ai ko blai jubilee jing dap lai poslam ka chong kha choman jong I kong alfrida potam badima Lucas emle dua ru na kata nak bata kan jat haj kaman sem jong ma Lucas emle blaklat no lakato kan por blame I ikin jat haj bom jukot dua nak bata kru de khot jong ka yeng jeng ka sam jeng kong alfredat potam blame nang kar kho ka da iki tongin ya duai kok pa babneng tois ne yu pa jome baye openta kane ka ngo kadam baru pa ba pa terwai kane ka ngo kadam nak bata jitmu ba per Dok pedang ki jing dua jing yang nuo joki ai ngai long berbor bai ne ha ka jing chakri ame ha ka jing ngai da ka jing ngai
da ka chikarmen bada ka jing i blay try kan ran da magata ngap ngeu jidwai jing pai prajir be yo banta kan ka ngo kadam balik ni ba pha kan ka ngo kadam i pa ni kan da try jing i jesu christ khon jo me ma me u be imat basun shalom ba man sim ba khon u we u blay junom la junom amen. To ublay undon ak meng to ba no chupi to yarap ipi ba bana ko bo bhaju akipai ba bun basngap ekten makin da bana ha ka ta pa ar kon ba misim ba khoi amen. Kajung play ni tau Jeremiah. Kordit jepi nong ap lang brod. Kiba penjot ba pen sepret iki lang brod kajaka pelang jonga. Uong utrai. Namar kata kumni uong utrai. Ublay ki Israel sepang kinong sensyar kibadai ban sumar yau pa jonga. Bila pen sepret ye kunhun lang brod jonga. Bil beno iki bat Pimsem sumariki hakmi ngan pen sejaya pi nag bentai kam bemanjong pi uong utrai nang ta ngan selum langi ki badang sa jong ke kunhun lang brod jonga nag benta kiri syakiba ngalbe no iki bat ngan wan lambiang iki syakari jong kihi batkin sakha bakin roy sikat dai nganai ki kinong serai kiban suma sukher yaki bat kinom sem septing lemnis ngaus air warom don wei ubanja uong utrai hakmi kan poy ke ya uong utrai haba ngan penmi nak benta udabit yau tunat ubahok baru sersinsar kum usim baru penyaj da kejingstan baun sale ekabadai bat kabahok kelengkari hak kisngi jongu en sepelaj im yau juda baru Israel unsu im suk im sain ban sakod yu da kene kerteng utra ulong kahok jongi kaktin jong Trai kasam arpulai Kanambar Reus pa kendai fenyau Iway R A R B Lai A Lai B Sao A San Ban Reu Kanambar Reus pa kendai fenyau Trai day mami unong syarai ru ngam kerdu apo senjong me nong apu day utrai ru ngam kerdu shaleng kaplang jernam uya lambangan syong thai Trai day mami unong syarai ru ngam kerdu hapo senjong me yana uju yalang syarut kiwa basnyam bangan dup syong pengat bad men sim jong akan tngen Trai day mami unong syarai ru ngam kerdu apo senjong me harut kiwa basnyam
yang uju senran bad halen tika hok bakan im kerteng jong u Trai day mami unong syarai ru ngam kerdu apo sem jong me ha tham ba dom yong nge bangan da leng ngọ ngai ngam don jing ting jing ma na mar me yai don reng ka Trai day mami unong syarai ru ngam kerdu apo sem jong me hanga me krejen bang hak ma jong ki nong shun ka kle jong nga me sle bad kuri jong nga ka shlei Trai day mami unong syarai ru ngam kerdu apo sem jong me jing suk jing e jong me ya nga ju nom kin bot ngan shong ha ying u trai shi len terki sngi jing em Trai day mami unong syarai ru ngam kerdu apo sem jong me Kajing pulai na kasih Paulus Bakhuid syaki Kristen Pius. Ko para mentahau Kristus ya piki ba menchwa piladon cacingai ba lawannya lap hajan hagasnam jong Kris. Namar ulong kajing suk jonge ubalapan long kawai yange kibalong bad ubalapan klem yaka kendro bapan yakla jongka jingichon. Dah kaba upendo hala kajong kado yaka anjongki hukum bat kidustur niam kenang ba undup la bentau halade uwe ubreu batmai hakajaka kibalong dah kaba penwan yaka jingsung bat dubla ban penyusuk yangi baro hau blay hakawe kamet lemba kading pena bada kumta upen kuno yaka jingichon ulawan bad uliyelap yaka jingsuk hape kibaladon cacingai ba bad yaka jingsuk hakito kibaladon hajan namarling ba jongi baro ngi yarung syaupa hauwei umensem kakten jong trai Kilang brod jonga kisas kor ya kakten jonga ngai tho yaki bat ki bot yanga Alleluia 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 O try o don ring card but pi Kajing pulen kuborab ha kat kumomar kos Bakhuid kaburam ha me ko try
ha kata kapor ke apostol kelaban pai chapjisu bat kelia thu lut ha u ke baro kaba kelale bat ikai tewla ong haki to wan tang para mapi cha kajaka bakanja bato chong thait kendian na ba la don chibun ba kibriu ki balawan ya Lait adu ba kim yo por chu wat ban bam kumta kila Lait daga ding tang para maki hi cha kajaka kaba kanja tebun kibriu kle i ba ki Lait bat kila tip chano kumta kila mi nakisnong baro bat kila mare cha kata kajaka daga kajat bat kila poi chua jongki habab jisu lahir nakaling ule i au pai pa babun bat ulas ngau sin yaki namar kila longkum kilang brot kibam don nong charai kumta lastang banika yaki bun ki e ka gospel jong trai para bangai bija akwa banyak pusan lang bat pia kan deka sutra bakan rew ya artlik sembo jing perkat kibadon jingmut bakit jingmut bat kibalong ki jingmento yangi ka gospel mata ka step ke gospel jong Markus lanong ban rew lai peu hadu lai pusau ipteng ye kai ka ba ila pule menchim tayo ngule sel bab jisu la pa iksan bat pendep kitu ki lai teliki kam pamenta ngi sel kelawan pai kile tu jisu bakila le bab jisu misyo kumno pata eke ba kide ben le aden bakile to yo kamat penakong ka banga kwa banya ya pele jing mod ane bale pusan bat pi ka dei ka to ka we ka jing banyau jisu abang jisu la poi chuk ka ba kam kanja ki pai ba ki babun wong ani kat kini pai ba kilong kum kilang berat bam donong charai hak gospel jong Matius kini ka ju ka jing mod kelana ba khandai lai pusan du lai penyau na lo bu ong ngai isin ki breu kilong kum kilang berat bam donong charai ong eksenran duai ban mi kita kinong charai ki ban charai sisa kala ki jong kilang berat ba kanja mensim ki mo kinong charai kat kum gospel ka bangio so tho mentan kinong charai ki de gitu ki breu ki badon ki breu ba ki de ban pej hapo jong ki don ki breu ba ki de ban pej ki de ban khmi ki de ban sumar ki de ban pej ba ki yo ki ba ki don kam kitu kidei kinong charai kumbai ngi i ki khna charai masi charai belang ki charai la ki jong ki belang charai la ki jong masi ki pet ba ki belang ki yo ka bam ka di ka bandi ba kum ta ter ta ka jing krem ji sum ta ka step kidei kinong charai ba kan jaman sim ngi ba dei pet ya ki breu kum kono ksa ki kimi pa kidei kinong charai ya ki khon kinong charai la de ki khon ki sarai ki parai ki men kam tam ki para nang ta ga jipule benang kong kitab Jeremiah nang ba a phulai we don rew ong ki nok sin cha ba de basin char ki brew ki de basin char ki de masuma ki de basarai ki yo ki brew ki le bam de yo ki brew ki de kam bam long ba kum ta ter ki nong hi kai ki we ba don ki brew apo choki ki don kamram ban pendep ya kam charai kenang ba kitu ki brew ba ki charai ki Lait na bun ki jman saw jeng ma jong ka do jong ka mensim ki pule ha kitab akchitiu Paulus Bakhuid ki nong Ephesus lan nong ba saw khat we ong deu ble ba jit ya ki nong charai kre chen kwa jong ble ba ken don ki nong charai klem atatin ki kimi pa ki de bla jit jong ble pan charai ya ki khon kelam atatik ki nong Trai balang ba peya ka balang ba peya kan hun kade ka kwa jong ble ba ken charai ngi ki nong Trai balang ngi charai ki jong ki pa jong ngi ba ken Lait ki no jikin sa ba kan jam sem
kaciti penangkong jong u Petrus lenong pasan aru ong u bleu kemen padon kinong carai ba pet ba kmi ya la ki jong ki pat ba ki de ban kmi teman tak dia sau Yesus penyau ka we ka penyau jong Yesus ka pun penangkong ka penyau ba kinong carai ane kinong aplang brod ba kanja masim kim carai la ki jong ki pat ki sakama ki sapret pergi mi ki huri hura balai pojat hak imlang salang hak yeng ke sem bat kum ta ter teman tangi puson mata sepang kam ram jongi ki nong sarai ngade nong sarai pakan jaman sim kan hon ke bang ngade pet ngi ki dong Trai balang ngi ki dong de pet ki imlang salang ngi bade pet ki yeng ki sem ngi de ben pet ka hima sima ngi de ki nong sarai pakan jaman sim le se ki long ki nong sarai pakan jado Petrus kaciti penangkong jeu lenong citi penangkong san iwai du sao uong ngade nong carai tu Sngi ki para nong carai uong kumne tu carai kelang berat badan hajan jong pi tu carai kelang berat pakan jam mesin ke don hajan jong pi ngi kimi pa ngi don kelang berat pakan jam mesin hajan ki khon ki ti jong ngi kemen ngi don ki para bagi di ban carai kita hajan jongi kita bersumar kita bersarai ki pada kita melihat bakla kita besar kemah ka jeng im kani ka jengkwa jong ublei kani ka jong citi u Petrus ong kumno ong chimya kam sarai ka mon soba wan le ka kumbapan bor ya pi manse ngacarai ki khon janga manse ngacarai kan hon janga manse ngacarai ka ri janga manse ngacarai ya ka state janga ter wong china ka man soba nama ka de jeng khot ublei pi ka mon je pi ban carai ba kitu ki briu ba pi pek pik mi kin ba kin miat bat ka borom ka de ka jong pi u Petrus ong hak citi penangkong jong u penyo ka pan swiat citi penangkong san khot ka basau terima kata kani gede kamram jongi ki nong sarai wong sime ka ka man sobha le ka pas ka we basau tenat u Petrus ong long kanuksa nang kong ki ban sarai kanuksa jong pi chwa ngalong pa anuksa ka tien ki tlet ki kam ki jam ka yat ka yang janga haki pa janga te ngalong si sao nong sarai jonga no de nong sarai ya ki to ki pau nang kong ai kanuksa ba bha ka ba e ka ni ka juk la dangim sumar ka de bengim anuksa ba bha kanuksa jongi kam long te ki to ki badon hapo jongi hapo ki jeng pe jongi kim snap yang ni pi nuksa jong pi ada ngaim ke jeng im huri hura thormur ngale kini kita ngasnang ki ong panbet swal ka jong ke jeng im bisa senang yang on kita kim de ban ong kum ta ba ke jeng long pri ten di alam chata tema kata nuksa benar kam hatu kata kum kinong carai pacarai le ki jong kilang berat bakan jaman sem Tema kata mata kasitong ini pusan. Lajan baro nangi ngatarai pi ki basnap ki kani jitu kana jonga pi de kinong carai hayeng pituan kilang berat pakan jaman sim ki khun ki siu ki bahaya ngasem ulok wadi kalok de balong nong carai kam ka apostol nong ba arpeu arpu pra ka ong kumne carai chuai lati hade ka santar carai ya ki we pat badon jahalol habaden badon hajan jung pi pede ban pe unong carai ude ban carai chuai lati na ki ke bam long hade kata sarai ki we pat carai chuai lati ngau pa nga carai balong pa ba bha nga sarai la ka jong ka lok nga carai la ka jong ki khun bagi ka kami ki khun kum ta ter pek ki kam ka apostol lanong arpeu pra te ki jing long nong carai ka de balong hak kata ka rukom ni pule gospel jong Yohanes lanong si peu kat we ter Yesus ya tu hadir bolu benya kata ka jing bom don kinong carai kat kinong carai wong don aja kinong carai basisa ta kinong carai balong kum kinong bela are ngau pa ba dem no carai ka yin ka sem nga carai ki khun kum nong bela sel nong we kata ka mom la long Padesi ka de kum kata ka jinja jingle pa pra ka yin ka sem jonga jongi
Pai ni sarai ki pat kum ki nong bela ngim seu trai le ki jong ki lang brot bakan jaman sim. Ki su ong arjat ki nong sarai nang kong ki basisa. Ki kita nong aplam brot basisa ki bakit kli la ka jong ka kam. Ha kan ka juk pamentah. Ladangi mu sumar ka cingkit kli ya kala jong ka kam ram bapan sarai ya laki jong ki pat kam don. Ini su sarai malu mala. Hakiki kisngi ila jika niam sepang kijing long malu mala kaneru kisarai ki jong ki pai malu mala tang de pendep rukom kabakum ta kakan hun ka imlang salang kanam roy namar kim don kinong sarai ki basisa ki bakit kli chisu ong chusu kaba si pel khatwe khat ar khat lai ong kumne unong aplang brot basisa udem nong aplang brot ubakloi ban pai la ka jong ka jing im uken sepang kumne adau suri wan nong ap niada ubeu ta suri kena bakitu ki lang brot jong u kenam yap kenam cha pen yap nong aplang brot babha udem nong aplang brot bakloi ban it la ka jong ka jing im nak benta kitu ki lang brot bakan jam sim ode ban pe ko men ko para kani ka mat ngasngau kani ka mat ka bakta bha yang ngi Pasal kemabun kita hon ngam oi men ong individual repi lagi khmat na jong nama la sengi kinong charai ngim long chu kinong charai ba kit kli ba charai sisa ya la ki jong ki pai panya dai ki na bun ki ben saw jung ma na taw chi su ong uno charai bolong unong bela habawan ki suri upet yap ya da chwai la de pet yap ai ki belang brot habe de beri kambal ki belang kelang brot ai ku suri mat ba me ki hakur kom makan jaman sim lada mangi ngim long kinong up long brot ba bang ngi long tang kinong up long brot ba long nong bala ngin pet na ki lang brot makan jaman sim jing tang chuma jing kanegi ichai kadar pelen habamat jing ngan pet no ngam kwa chuban sang ne ngan ya prabat pi ka prabat nga kitu kide ngam ong ya no kate bangnya puson kamar puson yo akta ya pi kta ya nga lagi nong hakata rukom gide kita kenong aplang brot chubelah ya ngasem are so pela langau pa jong babun ngasen nong we ha ya ngasem nga chu sumare ki kum nong bala abadon jing nga pet na ki abawan jing ma pet na ki ai ki madep seto te kata kamlong kajin long nong up long brot kumba ong uble yang mentan tenama kata ji suang arcak ki nong up long brot ngini puson halaki chong ki imam marwe mangi ajan paro nangi ki de ki nong up kina sarai pakan jaman sim ko mga oman de imei pa kina hika kina yalam kina kan hon kina trai balang kita ter ki men yala ki jeng parangi de kemalai lagi kwa baka imlang salang di kwa ki ki sem kan baki ni hap ke sarai kade ka kamram ka bakratam menengel ong kre jing jiet jong ble chitiu Paulus kina Efesus nang basau khatwe chiti panakong Petrus nang basan ar ong kamanu blay penjiet ai ngo yo blay jiet ya pi nga balong kenong charai ngi malong ki babit ngi blay ki bastat ne blay jiet ngi kat kabor ka bangila ide ban le kumno ide ban charai ya la ke jong kenong lang berat bakan jam sem ke jongi ka ji pule ka banangkong kitab Jeremia ar pulai we dun riu Jeremia penyau ko penyau Yesu he pi kenong na charai pi pensapret ya ki lang berat jong sakma keleng yala de pim tre pensarai ki pi dan ka jong ka partai kam chai knar ka kitab u Ezekiel lanong lai pusau iwe du lai pawe pule ya ka hang to biang uble kan penyau hadu kata wong pi kinong charai bamler pi perskai ya de pi bam de kadut pi bam de ngam ki ya kilang projong pi ki yap sti ki rai kho pim ai ki khadu wa wong lada pi le kan ko kom ngan pha da kinong charai ke balong kat kinong charai pan pen imbiang ya kane ya ke lang berat bakan jam mesin ba pi dei pe para bangai naduk jutang barim hak jutang batamai jisu benyau ya kajing duna kinong up lang berat bakan jam mesin kat kum kajing kwa uble ngam tip
ngi ba i ki sakma ki mlang salang ngi bi i ki sakma ki yeng ki sem ngi bi i ba sakma ki briu hato ngi ju perkat balai kalong kum to ngamar kim don ki non sarai hak gospel jong Matius la non kandai lai po sanu lai penyau ya ke bia di ba ki jing to Markus mata ka sngi u Matius to kam jrong ong kini ki briu ki long kum klang bam don non sarai hatom don non sarai ka to ko poton hatom dan ki kimi pa don hatom dan ki noi kai don hatom dan ki nong ya lama ka chnong ki tha ba ba ki briu don hatom dan ki no ya lam ha ka kan hon ba per don re kim pen dia pi kamram kim ket kli irresponsible nong charai ngala belong ubam ket kli le ka jong ngachim le ka kam sulong takakam nong charai ngam pendapat kata ka bau ble so si jisu tu ong duai paken mi ngatarai ta kadik sembo che perkat ngenia kan dit pen riu ngenia i la dadon kum kita ngam kan tho ngam ong yano nga kwa ba tang ba pen sneu ye pi banya pej la ki jogi kman banya i bak ka imlang salang ki jaj ben riu la ne ala ne ki yin ki sem ki sakma balik ka dap rai pam non don charai sang la yin ko bong petus kilang prat bakan jam sekitan hai hajan jong pi pule ke siti petus siti penangkong ju ulanong barsani we du sao hajan jong pi hajan jengap dan para basa ban ngam sarai u ngam ong yo u ye tieng ban ong yo snau si yo ka sau si ai ma sau si kalong tang si por ndeu la sakma pa de ndab la jat pa de kan ktai u chi jing em be kam de ban long kum ta na ma kata kita jap survai man tang kasam ar pulai nong abdeu trai nong ablang berat bersisa ya lam lagi jong kelang berat sekawa sebedon keplang bagi bam nari kita bam yo plang ki yo ka bam kadi ki yo ka bam ki babang bar ki lai pa cha sam dak jing kedang kita kadi sepang ki merat bagi beriu jong ki sarai masih de sarai belang kalau kam makan jaman sim hakasam ar pulai sao lanong ba ar pulai sao ka ong kumne unong sarai udon rengkat barki uyai dang barki hakos pe jung yones no chi pe jisu ong ngadong ngalong no aplang brot ngai thu yaki ngatip de kasur joki ngatip de kerteng joki kinong aplang brot basisa ki thu yala ki jong kelang brot hai ki tuna hai ki bha hai ki terkam pemha yaki hai bena pencelur yaki ki bam long kinong aplang brot ba bha si no ki ai ki madep chato haba ki tang berkin ai ki madep chato kajing imbriu jongi kam long taka we ka badan kam hak ngi kum kinang nong up lang brod so pa spend time ai po di kinang brod la jong pandon rengkat bat phi ani perthai bun kam manta hakane ka perthai bun kam khna jongi ki bun kam ki online ki bun kam ka ne kata ngim don por chu ngi perkatang chapang online penjelep online ni khod jongi banyak start Ringi perkat sepang jeng iman sim jeng banca raya ki. Banyak iki baki don kam, banyak iki kam baki le. Kayak jeng macam perkat joki. Hei, lengim suman ni start bon ki hak akor borom ka hier sebab palat balai ni balong nong carai ngim yo ngim dan por. Pacukurim ni medan por ya pe ya ka spa ka pe ya pe ka ta ngim dan por ya selak bai pelu jengmot. Kay papituna kay bagadula kay nga banhay piki banhay nga watch ko rin di bayong ng charay paro habi ng charay babamhay we kata ka ka sandor jumble te banpala ikini kilang prabakan jamar sem jengi unor wai sam kasam ar pulai ko we alam yaki chaka wa doit badon ka wa badon ki plang babam utip ke ai bakidon kam hai badon plang ngi kinong charay hawalat pan ai jing ba makan jam sim ya kini ki lang prot chungi hab ai ji kai makan jam sim ya ki lang prot chungi ki kai niam la se kam don ki kai chapang ki sakar men sim don hakini ba lockdown bon ba wan kali nga padar la non ai kom yan ban kong khana la non ai kini kata o ap chwa dak partai ka suk is ba kre khana kata ka de ba kali kum to ki kwai ka jeng welfare ka jing im ba kan jam sim ki khon joki kata kadai banlong ki he ki khon kim yo iki sakramen ki he ki khon them yo iki kam kan jam sim kata kamlong te ki nong charai ki de ban yi ki de ban pej ki de ban don rangkat barki de ban walat wat bun ban ai chi kai ki kabalang kale chitom ban ai ki chi kai balai phojai ki chi kai kon niam ki seminar retreat bale yo ki to
ba ki pa chung ngi ki dang ba ha ka jing long ba jing long nong up long bro jing long nang bro pekerja mesin ki ba ba tina makata ka bang aku ban ong men ta ka step ni puson sepang ki jing long nong up long bro ba si sha ji su nga long nong up long bro pisa nga pai la ki jong ka jing im na ka benta ki lang bro jenga ba ki lang bro ki bang nga pa ki yo jing im ngalawan ba pindu yo jing im ba pura tina pakut ka ni kamat ko men ko para ka dai gane to ngi balong ka no sarai ai ngu ble jiet ye pi ngai ngu yo ble jiet ye ngap no sarai nganam la ble sispa apo sispa kat ka pangalang de pendep kamram jenga long ki bakit kli wat long ki no sarai lung leng hide ban long no sarai bakit kli ki pai ban hakmat jenga yo i jon kam joki pendep bi kamram joki kaba ini belong kita kena cara kum kena bela bom so trai ya lagi jong ki ba eat ba thon ki bom so trai lagi jong ki long yeng long sem ya lagi jaka put ya jaka bangi don ka kan hun bangi don tiu bleu khat yang men ta ka step ko men ko para ngabu hakmat chopi kan ne ka jeng kamat pusan ngai iri khmala jong ba bun ji sa ki jirona hato nga kti hato nga bichar amde kale kamat ba pusan kale kamat bangi ne kan dit ben riu pi pa ki khmat chopi ka jing sa kama ka ba ser khai kisah kema pasar ke kena jongi kisah kema kerang ba kisah kema habun ki kam bamlong balai bam don ki nong sarai tena magata nga pagkut kare kamram jongi we pai we ban sarai ki pa jongi ta kamesim ka balui ta kamesim ka basida ta kamesim ka bahok yan sarai ki lumda kumta ublay unsa unam saw tanan panginam roy ng pa nginam roy ng pa ka sig em jongi barka bakado kung ba yeso bleu benyaman ni hakit tap jo esakel la pusau ibe la pubai ko ngan pa di ki be ngan ken no ya pi ni pule kitab sakaria le no kadwe kan nyau ong le no kadwe kan nyau ong ko dit ya pi kinang up long prat bakan jam mesin ki bam pendai be kamram jong pi ba kalau nang pese peu lai ong ya percaya pi ki nong cara bakan jam mesin ki bam le ikam jong pi tena makata gitu ai bele mata ka step ka mat penengkong bangin yo seu lang ne ngin mi na kane ngin long kinong up lang broad ba chi sa ala ka jong kan hon kamar ka ba ngong tang a tele kwa ban a ka ne step ka gospel mentan kaya thu yangi hadin ka jimbun kam paro chi sngi chi su ong sindran yang nya le cha ka ba kam kan ja pan le ayu pangin du bio chong that kendian nang tau om pangin du bio bam ban ya bam ni chung bun briu ta do ba step hat do da met ki briu babon ringi so gospel ki po cha ka ba kan ja la poi pan ban pai ba chwa ban ya ki ting bun chung bun jong pai ba ya bot itu su ba kwa bersnam ya kitin bele ba kan su ba ya I kam ko sindran kala le kan ni ka chung om su yang le cha ka ba kan ja pangin du bio chong that atarai kadar jumban hakane ka juk pamentaru ya piangaru ipule kitab holet ka kitab ko holet lanang ba lai we ong kadon ka por ki ek baro kadon ka por bangade ban bam kadon ka por bangade ban chong that kadon ka por ka bangade ban thia tu ble hui ka yang ipet kum ki brio natural ong de yo yang le chakap kan ja pindup chong that kin dia tre baro arpo saw kan ta kam long Malayu at pusau kan ta bantre. Malayu tre hat tu katak ta penra isano. Penra sabeneng ngimra. Ngimra ngiwan nang khoi ngilan nang khoi. Trengi de betul ka po pan chong thai. Ka chong thai ka met chong thai ka mesim chong thai ki chung mu perkat. Iki priu ki bon kam na ka ne ka met ki chat bon kam. Ka chung mu ko bon kam ikusla ideal. Palai kimlan po ban chong thai. Uble hui ka yang ni dikem kan mau kitab Genesis nang ba ar ko hakasi ka ban nyau hak anda dap treu ble hakasi banyau chong thai pe yu ble hui kai pakani ka met chong ni kater kam ka chong thai ande bra thai pi chong thai pi thia pen aram ade pi obor piang kata ka natural law ka anjong ka mariang ka anjong ka met ngam la ba tresa te ka ban ong kata don kam ka don kam kata ka chi chong thai ka ba ar ngarkan pakani ko ban ar lai tli ka ba ar ba pen yo ban ya bam pai ka bam Nan kam ban bam pitre dim ta ka ban yo ban bam itre ban bam ka ban bin ban bam ha poi ni ban bam palat pat pot kata ka bam la long hado ban mong ka met jenga ban jaj ka met jenga ka bam ka di jenga kata ka bam long pitan kam ban yo ka po ban yo ka bam itu situ ban bam
Lai cakap pekerja ban bam, kadang kapor ban bam, kapor ko bang om ne kapor ban dia. Ban bam, kan ni kamet kadang kam, ngia sengat ngia pelung, balai na mar ngi bam. Tuan lai teli ki bang ni dan kam ha ka jing im, nang kong. Ka jing chong tat kamet dan kam ha, ka ba ar, ka bam dan kam ha, bar ka balai, ka jing bam pekerja men sim. Jesu ong pa penyo bam, umur ong ru ka jing bam pekerja men sim. Lai cakap pekerja kenapa pila ban yo ka bam pi bam ba cep ba tiu ka tang jing bam pila ra bam pi yo ka po ban le ayu ka jing bam ba kan jam sim ubriu im tang do kpu ubriu im ba ktin jong blei ong o ka jing tho jong Matius Bakhuid pi pule ka la nong ba sa iwe haduk khat ar kai ka ni nakwa ban ong ka jing bam ba kan jam sim ka jing du wai cái chuyện đó why bây ba mà cái chuyện ba mà cái gia đó người trong thái gì cái chuyện thái mà cái gia đó mình tăng cái đơn cam cả huế cái chuyện ba mà cái gia mình cái chuyện đó why thì bên đơn cả port ban đó why cái pule gospel trong Marcos là nó bên con lại phổ san tăng step của Giêsu là khi là bát thia các ông yang ni là kêu cho luôn ban đó why snap ustangi kasida ka ban đó why Pada nama berketin, ha gospel cung Lukas, dan orang menriu kat ar ka ong, laki cung luang pormit banduai barok simit, bad hadian kata la jiet ikat ar ngot ke apostol. Kejenar kam nama kata pan war kejaka, bakanja, bangannya keren bad uble. Keciti cung Paulus Bakhuid, ca kinong Ephesus, dan orang menriu kat pra ka ong, war pep banduai. Kumba pep ban bam kerja do. Pantai ke dekat met ni impep ban sum impep bakal ni jan wong wat pep banduai para bangai yo ngia klet ya kane ka jing sisa ya bon kam ka trai ka ya bon kam ka bam tadi iklet ka jing bam balai ka jing bam kan jam sip ki su kram directly ta ba mu di kata ha ka ka ba hum ham huri hura pinam la banduai pi la banduai ka ba kan ja na kata ka daw ngi ikin di Prophet hendai thai kita cari kerja banduai cari kerja bapusan banyo ketidu beli banyarap yang ni tapi puleru ha gospel jo Matius benang basau ibe du khat ar Jesu la cari kerja la cha jing it sa pepsi cha pomen uksoi pencoy pa kalak pu tu mau kum ta ter jaka pakan ja sisa ka dei jaka kabangi ide ban wat banduai tak ada ngi itenan ki para bangai jengi ki don ki yeng jeki yesna ki yeng be itenat ba pu ka we ka special room ka prayer room ngalo iya sor ngal yang nya juai pangatre menta ngal ila don pun ki para bangai papu ka we kamera prayer room ki sau tu ba ngamla ba dua surang ngamla ba dua cha yong chahan nang to pa de hai ha ka to kamera room habang adon marwai ki khon ki padwan na school ukpa padwan na jing tre ka kemi ki padwan na ta ngayo ban song ban duai hang to nga bar ble alone with God kata ka jing dan alone bat uble kan ai bor ai men sim ni ban thom ban job ya bun ki jing e jongi kena ma kata Jesu dai chaka pa kan ja pa pin duai ka banang kai kai ngi ni duai retreat ni le duai cha ki sorok ba ile ko ki war ka be ke chaka kejaka balong kam kenja pemdan jing huri hura dan jing thut kena mengilak ban puduai kena mengilak ban puson para pengenya khot ya pi halase pemdan kita kamera pa pinduai hak si wat pep pani kendu yo blei wat pep pani keren ban ublei haka sam ci spa kat kendai ci spa andri posau no to kan gar samo ngakan mau ya me blei nyau sen ci swi sap Nyau sen ci sngi nga kan mau ya me blei nga sau sarang nga sau tenat ni pli ke yeng mane jongi haka po bam lok don lockdown haba pa don lockdown ro iwan ki bri iwe ar ki wan banduai ke kwa banai tuai marwe pani kan du yau blei kamu tang ke tuai bangai ngali si cakap kan ja ngayo ro ban puson ni ka jong ka jing im puson ni kam ke jam bangale Pusan ni kerja dia jengar para beliau. Pusan kerja dia jeng baru beli. Cakap kerja kaya rap yang ni. Panyo banyak kendu yo beli. Kenapa kata kamat kebalai? Kau bangam cupe pan bam mandi. Bam kerja do. Kamat kebalai bam kerja bam kerja mesin. Kerja dua ho beli.
kaji pusan yang ketian ublay, kaji pusan yang kaji imlajong, bat ublay kerku kedua yang ini. Kasam cispaat penyau kong kumne, lemdah trau teh ke yeng lena bate ya ka. Lemdah trau apurai ke yeng lena kinang apirai ka. Kabamut, para banget. Ada klem ublay, kemudian kadur kadar badai kadur jong ublay, kajing im jongi ka pulam. Pi im deh bapi pisar, pi ibun kibriu, citang rata la pulam kajing im. Langat dek kam bamlong, langat dek kam keba, pemlaban mudur balai, nama don blay, menang kapua bayi dewai baru blay, kam menang kapua bayi selok baru blay. Teh kerja selok baru blay, kalau kau bah terkam hadu kata-kata. Kasam lai peu kat ar keong, parok cisi kata nuat jengah, kalet cemai blay. Parok cisi kata nuat jengah ketiu cemai blay. Kaperkat cemai blay kata cilong kun blay. Kata cilong blay. Ipule hakat sam cispa lai penyau san. Norway sam ong ayat keti kaman jengah kan telur. Udah seulak man ong kumne. Ayat keti kaman jengah kan yap ciliang ladangam kan mawi ke Jerusalem. Ukan Jerusalem ke Bambon, ukan ladangam kan mau yang meblay. Ay kati jengah kan telur, ay kati jengah kan yap ciliang, ladangam kan mau yang meblay. Kata kecing ong kiru krau. Kepating burom yo blay, kepasau tu bangiwan yo blay, kado ya wai ngelet chano chau blay. Kan ngelet chau blay, habadon kajia deh cilin tertat kajia deh jungi. Ane sau tenan. Abang itu lagi perlok biar ia jangan naduk pastang haduk bakut. Dah kisnem ngia long perlok ni sew tenat ngia puk ngia ping ngia ramar kalian ngia long beriu. Kiba long perlok tang cibit arbit ya pet no ya prano. Kato ka jeng long kam long. Kato ka deru ka parci ka jeng de baru blay. Ngia long perlok ba blay tang ten khat. Dah kisisan dah fashion cupat i kam long. Wal ka jeng wan jong pi para bangen ngai ro ya pi. Ba pi lek citaman wan cakap dekat mas online. Pi snap dekat. Continue please. What that taxisin lah no maka sublay megi dah point ong pareng people kam rius ni pante kam pakan jado kasiu blay ke de belong kasui lane kasi po ya pi pusan de banton ka kanta de banton ka por ka pi ayo play u play ku ka do pi kasam cispa ar pusau I wei ter ko ladau traim don ban ngi pulam ka jing im jongi tarai pim bisar ngim bisar pejik cing long lok ngi bun ke pulam ka cing im ha ka cing im bakan jado cing bakan jamasem nama utraim don tan ngi khot yo kasam ri pulai yerwai ka berbo ko blei melo blei canga ya me nga trang ko blei melong u blei jonga ya me donut ka trang ta bang trang yo blei one here Beliwan here don berkat bangi pi para bangi kasam sapu ar kasam cispa sapu ar kaken capang batu ske pas liang por liur pacit kasngi ka ngas liang ka kai ka tu ske pakai jaman sem mangi wei pai wei ide ban liang yau blei tema kata kamar ka ar ngam ka pakut no ngam kwa ban jong chok ne ka por kamar ka ar ka dai kane wong jisu le chi ka pakan ja papen do ban chong thai papen do yo bam kajing bam makan jado, jeng bam makan jam mesim. Te peraban yang jakan tu ya piala de, wat ya buan kam tan. Mden puan baik kendu yo blay, mden puan ban ya pusan Jepang kajing im, mden puan pulai ketinu blay, mden puan pat pusan balai kijia kumne, balai ngaya pat, balai ngaya pra, balai ngaya dom, balai ada pusan. Apa yang biok kita jaka pakan ja, jaka yang tipu pilih tray ya jar pilih ayai marway pusan ni gitu, marway pidu wai. Ngalai jengleng ngacau nak bos ngacau nak leh cau pusan kap berpik mar kombatia pusan Jepang blay pusan Jepang kacing im tuai blay rau rosari tuai jenis ne jeng blay pini blay kerku ka doi pi ngati para bangen ia le kata kan ni kini kilong tang kejip kan mau yang ni bang ide ban le padu pu pa piang kacing im jeng ni tena kata mata kasi art le kisikai bang ide ban yo panong kinong carai kat kinong carai Ban ngi balong kena carai, to ngi pengkre iki wei pat pakai long kena carai. Uji sok to duai, pakai mi kena carai. Ngi mi pa, ngi kena lama kena hun ba per, nya pengkre pakai mi kena carai. Ni bangi cel tertai, ngi nam em cel tertai. Apa kre iki long kena carai, pat pedi i kan puk kan peng kan hun na kino jaka bang yadan kin puk kan peng. Tena maka tatung ngi duai ble nak betai kini artli. Uble ko ko doi pi, maya ro pi kide kino carai.
Pi kebaro pi de kinong cara nado kebala samla kebala hybrid jengi pada pi kimi pa ngadua boble penlong ai pi jeng benlong sisa kinong cara tu ki basrap de kan kesempok ciperkat bahkan nu boleh ngam keren manga kalong ke jarap dengan isa benlong kita kinong cara te banlong kinong cara bam ke jeng bam kan jaman sim hey why buson boleh kitinu boleh pat penyi kata ngisalong kinong sarai ke bahasa iso tengah pekut kaciti penekong jong Petrus nang sansa kapan siat penyo lada pilong sisa kinong sarai kumbakwa oble tapi pendep ho ikam ram jepi tung yang dua pada bio ikan dekatong ini ro ya Yesus Kristus. Hadirin kita semua ceperkat yang pelak jengi dah kejerwai. Kanambar lai spa riupau. Lai spa riupau. Nghe u ấy u blei u pa nông thao cướp rèn bát cả khen đeu u ấy u Trai u Jesus Christ kun blei bla kamar way nuk pa u day jing shai na ka jing shai u blay shisha no blay shisha you balaka shem la tha jing long ten rai reng ka yuk pa Anda penim yang ikibri Nong thao nong buwan ya na bne Du men sim Bakhuid du long do Na Maria Theresa'S Sanar na Pilatus La leben la ya ulami panakibaya Hasni balaikat kum jing tho badulaki hadim shabne Ushong haktika manukpa Unwan padbad un bishari Kiba imbad kibaya Kahima jong hukam kutshu Barkan sa junong Nganget hau men sim Bakhuid Baminuk pabat na ukun Trai ublay ba ai jing Bat grenda nong ya thulupan Bat habalang kawe Bakhuid Bat Katolik apostolik Nga plakawe kabay
jing ma pi po ngak mi len ti ka jing mi pa ban ha jing em ban don la we Dia simpentar kena kangu kadam dah kecenget, kalau plah kecenget cengit mentan, dengan penpau cucu kecenget cengit dah kejid dua runget, kabar iwe ru dah kot cakap balang idua, ngak kot ipiwe paiwe, halak jaka pendua jidua runget penpan no blay, blay trai kan rat, ku blay subun ailat ini, penwan cengit kangu kadam, pengilawan dah kecenget. Kwa pan na may kisikar ko bagi dan kam da kacengit so bakar ko ya kabang aduway menta kar ko ya duway by way riu da kot ka balang duway ay bagi jen duway kin manra jikar ko ngi tada ka panta kan ngi garpat ya may ko try Kejubab jang pi kalong ngi garpat ya may ko try ngi garpat ya may ko try na ka bentaw ko pa bakho jangi u bishop jangi kilung do pat ki katekis bakin long brabor kinong sharai bayane jong ukres bakin sharai la kilang brod da ga jing I yaw ukres omba min to yala de ni kerpat ya me ko try ngi garpat ya may ko try na ga benta ka ne krempe kristan jongi bangin ya rap iwe ya iwe pan brabor ban ya im ha ga jing sung kumbala ya lam da unong sharai jongi u jisu ni kerpat ya me ko try ngi garpat ya may ko try na ka benta iwe pa iwe nangi pada ka ba im ha ka jingsung bad ublay ngindup ya le brabor ban long ginong penyasung hapo la ka rempe ni kerpat ya me ko try ngi garpat ya may ko try na ka benta ginong sharai babha bad bayai ne jong ka rempe jongi ba ublay undup khot ya ki khun jongi ha ka ban shakri ya u bat ngindup yarab iki banlong ki bayai ne ni kerpat ya me ko try ngi garpat ya may ko try na ka benta ki briu baro bada ka basnyo tho kan no ka kraw ka jing I ju blay iki bakin dup ya snyo ya ka sur jong o bakin sha ya lede ban sha ya lam da ukris ni kerpat ya me ko try ngi garpat ya may ko try Tuai marwe na patak jon kam jeng pi ublay usngap ublay kor kuya pi ko men ko para tuai bi baton jeng pi ro saba Tana ka banta kini ngi ong lang baro ngi garpat ya me ko try ko blay ko pa priang ji tuai ki pa jeng me ka balwan da ka basim ya me da ka chenget kar khu ji dwa jenget ju ke kar khu ngi wei pai wei ngi pa ni kine da u kris u try jongi amen Kanambar lai spa nyau pupra lai spa nyau pupra na donu trai ka shlei jing roi jonga jing em ka jonga long ka jong de shi ju no tup diang si ya na ko trai tup diang ki jen ai jonga jing em shi lenter donut keng bat rang yami na donut trai ka shlei jing roi jonga jing em ka jonga long ka jong me shi ju no Tuduai komen ku para pakajeng kenya jonga bajong pi kalong ba pedeng hun akmat umlei ku pa dan bo baro ko
pa to priang ye kane ke jing kna bajana jo Chris kumba bala priang ye jing kna ke jing ai jong u abel ai ba ka jing terwa jong iru kalong ke terwa ba men priang ba men ker khu yangi mame u ba imat basen shar junom la junom O Trai u don ringkat bat pi To kentiu ya la ki donon To ngin ai ngu yo trai kan rat u blai jongi Kok pap dan bo baro ka blai bam jukot ka chang hong in ai ngu ya me man ka pa bam ka ka da Jesu Kristu trai jongi ka bor ba jame kra paus haka sandur ba pen emyangi haka rukom ka ba phela u khon jaw me ulawan long bre ba pen emyangi komo blai badan bor Henry ulawan komo briu batlon lalong kumangik eke baro lai na kapom da kapop ubriu la do ya kajing along lok bat be da kajing wanu Kristu ulai briu ulawan pnya long biang yang iki we bat me ublei te namar kata lamar kan honangel lam ki pai bab neng baro giba benai kurom jameda ka bangi yarwai Bakhuid, Trai bleki pai, Trai bleki pai, Trai bleki pai, dap ka bleng dap saka kendau da kaburong jong me, Rai Hosanna you blay strong, Rai Hosanna you blay clem kun, Rai Hosanna you blay juno, Rai Hosanna you blay strong, Rai Hosanna you blay clem kun, Rai Hosanna you blay juno, and yaro you bawan haka kertengu trai, ka kertengu trai, ka kertengu trai, dap ka menenggap saka kendau da kaburong jong me, Rai Hosanna you blay strong, Rai Hosanna you blay clem kun, Rai Hosanna you blay juno, Rai Hosanna you blay strong, Rai Hosanna you blay clem kun, Rai Hosanna you blay juno. La shisha melong u Bakhuid ko trai ka thamei jong ka ching khoi baro namar ka tai karpat eme to phayu man sim chme kum jar haloni jing ai jangi ba kindup kala long yangi kamet pagasnam jong trai jongi u Jesu Christ ha ka pobla di no ya u badar ka man sau bhaw le priang sha sitom ula chem yo pu hala kti Bakhuid ula ngoi dem me lu kar khula kriya baul Alex ran wong to chem batobam na kane phi baro namar kane kalong kamet jonga ya ka bain IT na kabenta jong phi Hakachu kurukom dalala yabam uchi sule shim yakuri
ulai ngo ai dem biang ula alex ran wong tu sim bato di nekane pi baro namar kane kalong ko ri chukos nam jonga jong ka chutang batmai bad bam chukot ya ka ba in pen me nak banta chong pi bad ka banta ki babun ya ka ban ma ikipop to le kane bakan mau yanga Ka jing maya jong ka jing Kata sin bangi bam dune ukpu Bad ni dina kane kakuri Mi pen bna ka jing yap jong mi ku trai Tad hadu men wan namar katangi pen mental kasi ya pa jami padu Chris trawa me ko try nu pu ka jing im bat ikane khuri jong ka jama im nam ngai ngo ai dem me nama malenyo yang gi babet penyang bat ban sekri me da kaman sim saurit i karpat ya me mangi ki bayo pata kamet pukas namo Chris ai ngelong ki barbor ki beteli ka we how man sim Bakhuid kan mau ko try ka balang mamalaseng malabu hapok jalam menta upo Francis Bar ka jalam jong administrator jangi pada Ferdinand Dekar ka po jalam ki way par ki bishop ka balang kilang jalam ka balang tekan mau dekar khu ki baya barro kini ki pai ka yo benta ka de ka ngo ka dem dekar khu ka do ki ai ken dap ki jinga e dekar khu ka jome Lait trai kan ran ni kwa pandua ha me nak bata kini ba pha trawa ka mas Bakhuid kar khu lan pdeng lan mi ka ngo ka dem jong ka yin ka sam jong ka ikong amabilis lamare playo dekar khu na me to nang kar khu nang ka do e Pedang Jowai jongi nak bata ka yang nak bata ma to lai mi lamare balaklat nak ne pathai chong basa Sngi I pen poi ich ki ma jome kar khoi ki ki khon ki sil ka yang asam ji I bakan mau I kan ko por kan mau blai try kan radi ba Anthony balaklang klat ki por baladet Anthony bare kar pedang ki ma jome Sngi Diang Jowai jongi ro namta ka yang ka sam jong I ka kimi ki khon ki sel jong ki blai try kan lat Diang blai try kan la Jowai jongi na ka bata ka kan hon jong kan ka channel jongi apo jalam jong ima kan tu bai pasa kar khu ka do jing dap snam kan hon kar khu I kam ba bha ba kele Diang blai try kan la na bata jing dap la pu snam ka kan tiu ko rim jong I kong alfrida to potam ba jong ima ba Lukas rambai ba Lukas simli ba klat no to alam I kan ja that ka jing sok pam chukot te kar khu ka do roi ka yang ka sam joki ai kan bit nang biang halaka si to snake mesem bala khlat no pan poi ke chi ma jame jang ka balang sun sar jungi to snake ngi badang im ai barakat maria te setia ke meu blai te sap Bakhuid kurem chaka ina yo ka jing e jigar khu halaka si kna ba ka jing im jing kan long ka jing im pan buram ya khon be ja jame uji sukres Da u lembat u bad ha u kan long ame blai pa betan bor aga jelong ka we jong men sim Bakhuid baro ka buram ba ka jing ya ro junam la junam Kumbara kan tuing ina nong pen im jongi badak babo ji kai blai jong ungi not banduai Kok pa jongi ubahabne kan long ka Bakhuid ka karten jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me ha ka khandeu kumbahabne to ayang I menta ka jan bam jongi ka bala kasni ba to ma ani ya ki ren kang jongi kom ba ni rungi ma ya ki bales ni yangi barwat yalam yangi chaka jing pen choi henry la yangi ka basni
To pala ini ko try ket pa jame jis new baro ai ba jis masuk hai jame ina la chu chu ni jame saw jung mak up top ke imala ka si jongi kat bang ida apa kermen barabor ya ka jaman pam nong pen im jongi Jesu Christ nama long kahima ka jong me ka jen Trai Jesu Christ malong ki apostol jame ya ka jing so changa nga ino bat pi ka jing so nga a pi wat pe kitam duna je kala jangi henry to pe jing bas kam jang balang bayar jame bal ka jangi kumju ma me uba emal basan char junam la junam ka jing so jing try kan don baraboring kat bat pi Siang saya mau try ini aku boleh ki para marjan jadi badan jan bat ni dak biango be de wai mar keliang Amat pesnam Chris pakhalang kadi khori ka loingi ka jimam di imam chukot try Chris kon boleh mencari stam di ap chini ka kon kon so dalam tulisan ko rambang kon mencari Bagi no kipo kapeltei tus ngau senayangi ko lang ro me bagi no kipo kapeltei tus ngau senayangi me bagi no kipo kapeltei tu ai jing suk yangi Hakmi kolang berat jeng oblay hakmi ne bekin noi kelat kelat jengi ukhat ye pia nga bat pliang ko ka step suk mangi bacha khat ha ka jeng khawai jeng u ko kun rat ngam long sang hok ro ke jana raise on a katin but save janga kan sakhiahi kamet pakasna mo kris kan riangi cha ka jing imbam chukot Kanambar arspa khatsan Menor hari kencang benhadaka mana
Nakakolenti beneng kesla cispa Andrew Popra. Cispa Andrew Popra. Kekomunion mensim. Ko Jisu jonga ngangai skem bamidon teli haksa kemen Bakhuid tam kuduan ngai jeme nelor kiai baro ban ngaterang bamen wan po mensim jonga namarba menta kumne ngamla ban pediang yeme haksa kemen Bakhuid tuan po donot jonga hak jilong mensim ngapiam yeme hala kedonot bangapnya so ilade bat me watsya pengan kelat syuk name. Ira priang ubiso kurkom kakomyan mesem ngi bayok batang ne matang la priang yu char isangui u kendiat po sabha bat ngi dawaru ben kurku yangi Jisu kublai sejar ngu memnong charai babha melawan pok de nod jengi melawan ke kom jam mesem be balong nong charai pelong yangi kinong charai babha Hika yangi bat pemik kinong charai babha haki imlang salang hakin hon beper haki yin kisam hakin hon jungi Jisu nong charai babha yasem mel benyau mani baduna kinong charai kumame kwa pelong yangi kinong charai ke baget klik pelong kinong charai bachim kene kamram de kadaiti jungi katkum kasandur jame penmek sibon nak kipat jangi nak yeng jangi nak kanhon jangi kinong charai babha bante ya ka jat penriu bante ya kibril jangi kabura maukpa berukun ba mesim Bakhuid long ba menukung jumta berbos nomla junam amin tung ini aduai kokpa me blapsa yang rektin ba im jome bad kasakan men yu kharis Bakhuid yarap yang iban me neka jechim benta jangi balong kinong charai babha baban hikai kiwe balong kinong charai ma meu be imat basanchar junom la junom u Trai u don ringkat bad pi Bar kajingar ko jong blay bidan bo barok pa barukun bar mensin Bakhuid kan hera lor jong pi Amen Lait suk wat nada pi bon kam barok Sngi wat klet ban selok baru blay habakut na bastang na chiteng ke Sngi Yes kau ya blay Kanambar Cispa San Pakundai Cispa San Pakundai Nong apu dei utrai nan om kerdu Nong apu dei utrai nan om kerdu Syakileng kaplang jerngau Yalam yanga harut waki basnya upeng tiak yanga nong apu dei utrai nan om kerdu nong apu dei utrai nan om kerdu wat ngayat hatam jeng ya ngang om ting om ma me
chan men sim cho nga nong apu dei utrai nan om kerdu nong apu dei utrai nan om kerdu ta jik pi trong me utrai Yang senran yang Meken pa me ai men sim Ben Sngi do no chong Nong apu dei utrai Nan om kerdu Nong apu dei utrai Nan om kerdu Ai kelut ngapa ho ai Ka bishni perthai Me ben sle ka kle chonga Kuri jonga kashlei Nong apu dei utrai Nan om kerdu Nong apu dei utrai Nan om kerdu Kaburom hau pa berhau kun berhau mensem Bakhuid long ban kong jom ta bat barabor junom la junom amen ko donot Bakhuid tamu Jesu ko Maria kanong irap ki Kristan wam ta jangi ha kerteng pa kun mensem Bakhuid amen en yero yu Jesu Christ nom la junom amen